Ngai ngu yo Blei sai sien pat namara ni ko por ba ni ko step ko ayangi bingila ban yo yakani ko iamane langkum ni sai sien pat bat kam tame hakan ko sngi ko kerpang ko jong Blei ni pdiang so bahaya phi ki parab ngai bi Baroh ba dia phi ki parlok ki parajor ki bala ban yo snoh ki bala ban yo lyngba jong ni ke channel jong ke Balang Presbyterian Pohkseh. Kini ke siu try ke berkerpang nama tak ke Balang, man snem ke Balang, hakani ke taiew ke berkadu jong bulan Ogos, ngi jorak hiya ka kom ke taiew mission. Bat hakani ke snabru ngin yo ban iamane lang yo Blei hakani ke siu try, dah ke ba ngi pelaj ke jimut berkat ke jongi, dah bungi yo snoh ki kubor ngi syakri ke jong Blei, hakani ke team how news snem kabadai bari kam mission jong ke Balang. Hakani ke sngiru ngin yo snoh ya ka jing islok nak tin ke jong Blei, hani ke por na iba Kordor, Kharmalki, i belong way ni nong trei, way ni missionary jong ke Balang ubat trei, hapadeng ki way pat ki para mensim ki badan haki way padai ki jingai, badi ngai bau Blei udan ke kubor ban kren yangi lyngba usyakri ujongu haswa bengin ya syakmat hani kapor tongen pendam ha kajing duai u Blei ku pa jingi bahabneng ni aingo ime atrain ba ni gasngi ke bakrau ke kentang ma ayangi mengila patsi sien ban yo ini kapor ban syakri ban mani yame bat kam tame Blei bengila ban yo snow ku kubor jome lyngba usyakri jome ba me mala pa an ke step ban sam ku kubor ke jome atrai ngi duai mendan ringkat bat ngi hakani jing syakri ngado bas dang ngado bawai no kacangka mangi sama Blei bagi ai Baroh bangin pendap ni kapor ken long piang hona khamat ka khet ke jing isnai ke jome ini Baroh ngi pa ni kerpa teng trai nong pen im jong yu Jesus Christ amen hakani kapor pat haswa ba kan khot ya i kong rejoice i binya lamingi ba pulin ke tin ke jong Blei ba ka jing duai dan khot ya ke praise and worship team banyak lam yangi katu kat ni teli ki jirwai ngin to ngin om she ting u skin u sha prang ka ting bat ka ngin om sha ba kin kang ba si nyat bat rom ban dong ngin ya yo u
show can bamon utrai ulaweng ya kabi kan bandon ngin tor sakajing ya le ngin tor sakajing ya Cina bertai utrai unwan rong nang taun yalam no yaki syakari basuk kinjai kin yo shat men hang ta lemba u klem wai anda jing kon yang akan long anda jing yang akan long anda jing kot yang akan long shalin dan bat utrai jisungan shong anda turoi benengkan sawah hangta jisu un mi pao kaki lo sun lyngba pernai un sao ya Kyrkhu jong pan sketching men ban jing suk ai ha ba un wan sao ban ya lap no utrai anda jing kon yang akan long anda jing kon yang anda turoi menengkan sawah hang ta po jing khot kan long la ka jing in marway hang no ti shong ka jing bi sha utrai ru kala ha jing khang jong pi tu pen kre no kloi ban ya so ban u hi o anda jing kon yang akan long anda jing
khot ya kan wan an da jing khot ya ngakan long an da jing khot ya ngakan long an da jing khot ya ngakan long shalen den bat u pra jisu ngan le shong ngan pulien o Matius kalonong ka ba arupra ka khot ka ba Jingialap ter ki khatwe ngot ki sanrante ki la letno sha galilia sha ulum sha ka ba ujisu ulaya bo batki haba ki la yo ite u ki la iamane dam u henry don ki bala snoh artatien ujisu te udawan ula kren haki udaong la ai hanga ka bor baro habneng bat ha ka khindo namar kata ken tu khe de letno amapi tu penlong sanra ni ki Jaitbynriew Baroh da pen baptis ki haga kerteng ke jong khupa bat ke jong ukhon bat ke jong umen sim bakhot da hikai ki ban sumar ki e Baroh kat ki ba ngala hukum ya phi hakhmi ru nga ngalong ring kat bat phi hala kasngi hadu ka bawai no ka perthei tungi lit lang hoblei ki jing duai ko khupa jungi bam neng ni ai ngo emi nama ke jing don kat ke jong me ba ke jing iet ke jong me ngi kin ran ba mem shim le no ngi wa pedeng jung ki Baroh ki bangi habanya leng ba jong ne ke jing em me long Blei me long khupa jongi ba mi joye don kat lembat ngi ke jing em ke jungi ba man la kasngi ngim sham ke no ru ke jing e kin ran bat kham tam e ha ba ke jing shakri ke jungi yami ngi yo e kalat bangin shakri yami kin pa nama me play ngi kin kalat ke bangin yo ban shakri yami leng ba jong ke online service isne ban Kyrkhu mami ngi kin pa wat la dang don hail ki jong ki yeng ki sam ki jungi ngi shakri yami hala ki jong ki yeng ki sam ki jungi ri ai ba ke jing Kyrkhu ke jong me ba ke jing bam ki batei men siam ngin yo leng ba jong ki ni ki online service ngadwa yami ru kin kan rat ba men don kat lem bat ke ne ke jing shakri ke jungi ha ke ne ke por menda men kia men sumar kin kan rat ngi ru thakini ki sngi Baroh ngadwa yami ru kin kan rat benta kan ni ka mission Sunday ka bangi rakhi ha kan ni ka sngi isne kin jisu men dan kat lem bat ka balang hi habang ya rakhi ha kan ni ka mission Sunday ai kin pa bangi ka not ka men sem ka jongi Baroh ngin dam ha khamat jong me pa mami menai don kat lam bat ngi leng ba jong kini ki kam ka jong commission ka ba ka balang ka jong me ka don shibun e ban pendam isne kin pa pentelun mami ka kam ka jong me ba kum ba mi mela kular ba men don kat lam ba ka balang ka jong me to ya ring kat lam mami bat ka ba ka gospel ka jong me kin kan rat onang la ban kawe e kalama ka jong ka kham shijrong ba kham shijrong men don kat lam ba ki mission fields Baroh kan pa ki ba ka balang ka de ban pen e ki mission field e ki missionaries but e kam jong ka mission hi Baroh men isne ban Kyrkhu ki ba men isne kin kan rat ban da ai daga khti ka jong me hi men beten kin kan rat ki balang ka jong me ba kan yo e ka jing start kom no banang penya chu e ka kam ka jong me kham shakhaman adwa yami men dan kat lam bat ngi ru ki para banget jong ka balang ki pakershan ne ka mission kin kan rat leng ba ki jing ai ki jong ngi nan Kyrkhu mami ngi kin kan rat nan pendam mami nan penbiam mami kin kan rat ngi ai ru ngi ka men sim bengin ie ban phai shame man la ka por ban bu ka jing duai nakabenta ka kam mission bat nakabenta ki missionaries ki jongi men isne kin jisu banda ban ke ban sumar ru yangi nekini ki Baroh ki bangi yo i bangi sham ha kani ka perthai bo menta men isne banyala me kani ka jing shakri ka jongi men dan kat lam bat inong kren ru iban sa ai ka khubor ka jong naka ktien ka jong me kin kan ran men isne ban pen kop da ka bor ka jong me ban men pen sle do men sim jong me ba khubor ka ba mi na i kin kan ra kan nong ka jing men toy nakabenta ka jongi isne ban Kyrkhu ba men pdiang ki jing duai ki jong ana ka por ma ba klet ki jing palat ki jongi magani Baroh apa na ka teng thiang tam nong pe se spa jongi Jesus Christ amen ngila poi pat chawai ka benta jo jing shakri ki jongi hani ka por ba ka ta long bangin let shaw Blei de ki jing ai ki jongi kin yo ban lum no ki jing ai ngo hani ka por bar kat bang idang lum ki jing ai ngo in yo snow ki jirwai ka ba kerpang dai Mr. Wante nongrum bat ibante marbanyang morning I see you in the sunrise every morning
like a picture that you've painted for me. A love letter in the sky. Story, I could have had a really different story, but you came down from heaven to restore me. Forever saved my life. Nobody loves me like you love me, Jesus. I stand in awe of your amazing ways. I worship you as long as I am breathing. God, you are faithful and true. Nobody loves me like you. Mountains, you're breaking down the weight of all my mountains. Even when it feels like I'm surrounded, you'll never leave my side. Nobody loves me like you love me, Jesus. I stand in awe of your amazing ways. I worship you as long as I am breathing. God, you are faithful and true. Nobody loves me like you. Nobody loves me like you love me, Jesus. I stand in awe of your amazing ways. I worship you as long as I am breathing. God, you are faithful and true. Nobody loves me like you. Ngai ngo yo Blei nam tak tu ke jirwai ke ba kerpang bang yo snoh ni ko por ba ngai kin long ke jing Kyrkhu nam ta jong i Baroh tu yo snoh ke kubor lyngba ke tu ke jirwai ngi duai ba Blei no ai bor i bante ba wante ha jing shakri ke jong ki lyngba ka sap ke ba Blei u ai ki ha ni ko por tong ni chau Blei ban pen tang ni ke jing ai u Blei ko pa jing ba beneng blong try jong ke jing Kyrkhu ki bang i mat man ke sngi ke jing im ke jong i ya ingo ablei na marmala Kyrkhu yang i shibon bangi wan ra akhmat jome atra yang ni jing ai ki berit akhmat ka khajis nai ki jome bangi duwai ablei men ken tang yaki men Kyrkhu yaki atrai bakin man roy ablei bat kham tame atrai bagane ke sngi ke bangi ken mau yaki lingkhatrei jong ka balang ke jome ngi duwai atrai men Kyrkhu bagani ke jing ai ke berit bangi wan ra akhmat khajis nai ke jome atrai kalong ke jing mentoy na menta ke Jingialap ya gospel ke jome hakleng ki jaka ki ba meme khot ya ka balang bantrei tu skot raja khot kerpa jing ni ka por bai ni Baroh ni pa ni kerpat teng try nong pet im jong yu Jesus Christ amen hani ka por pat ni la poi ka benta bang ni osngo ya ka khubo na tin ka jaw Blei bat kumbang la ong habas dang beneng ai ngo yo Blei bodon shakri jaw Blei ringkat bat ngi i ba Kordor Kharmalki nong trei jong ka balang ba trei apeng ki wei pat ki para mensim ki jong i bran lagi wei pat ki jingyat ki jong ki bangi duai ba Blei undon ringkat bat i ba Blei kren lyngba jong i ha ka ni ka step ba shwa bangi ni osngo yo khubor ni ka por tong ni arwai lang ke jirwai ke ba sanspa laipupra ngan pelong ye pi ki nong tong briu ki nong tong briu ngan pelong ye pi ki nong tong briu lada fin bod yanga ngan pelong ya pi ki nong tong briu ki nong tong briu ngan pelong ya pi ki nong tong briu lada pen bun yanga lada pen bun
เพนบุญยังอาตูคีเลตูดาเป็นลองสันรานเป็นลองสันรานเป็นลองสันรานตูคีเลตูดาเป็นลองสันรานยากีเบนเรียวบารอยากีเบนเรียวบารอยากีเบนเรียวบารตูคีเลตูดาเป็นลองสันรานยากีเบนเรียวบารตูเลคริงยากีนารีจิงดุมนารีจิงดุมนารีจิงดุมตูเลคริงยากีนารีจิงดุมชาการิกาจิงชายชาการิกาจิงชายชาการิกาจิงชายตูเลคริงยากีนารีจิงดุมชาการิกาจิงชายตูคีเลดาเป็นบัพติสยากีเป็นบัพติสยากีเป็นบัพติสยากีตูคีเลดาเป็นบัพติสยากีฮากาเกเตงจงอาฮากาเกเตงจงอาฮากาเกเตงจงอาตูคีเลดาเป็นบัพติสยากีฮากาเกเตงจงอากาจึงคุบเลยพีบาโรอีเวไปเวกิบยเป็ดบัดกิบสงับยกเนกคุบอร์หากเกิดตั้งกับเทียงตำบัดกับดอนบอร์ตมก็จงอุทรายบัดอุนองพันอิมอุบะเอเอจงอีอุจีสุคริสงวันระรุก็จึงคุบเลยกับเกิดปังนักบัลังพระสบิเตเรียนปอกเซนักบันตากันเอกสงีกับเกิดปังkepada ikam mission Sunday. Bat ngadan ru ya kaban kentu ye phi ke ya pet ye kene ka program ha kene ka por. Ba phin ya bu lang ha ki jingdwai ki jong phi. Na kamanta ka mission jang ka Balang Presbyterian Pohkseh kabadon hala ka jong ka state kabadon ha ki benta jang ki wei pat ki state hari India. Bat kabadon ru shabar jong kari India. Bat kita kilong ki jingtrai jong kane ka Balang bat kalong ke mission ke babon bat kakam ke babon bat hakane ke por nginya poino sya ke benta jong ke khubor na ke ktien ke jong Blei bat ke khubor ke bangadon ya ke banya samlang ha padeng jong phi na ke benta kene ke sngi ke ba kerpang kalong na ke thim jong ke mission Sunday jong kene ke snem jong ke Balang Presbyterian Pohkseh ke bala bu ya ke nongrim na ke gospel ka bakatkum ka jong Matthias kalanong ka ba arpusaw bat ka dukot ka bakat saw ki kentin ki ba ong kumni te ya kani ka gospel jong ka hima on yalap ha ka perthai Baroh ya ka banlong ka jingpla ha ki Jaitbynriew Baroh on da kum taken kan jia ka taga bakut ka taga de ka theme jong kani ka mission Sunday na kani ka gospel Matthias arpusaw khatsaw ki parlok bayin kani ka wei na ka jing ya thol pa ka jong Jisu ka wei na ka jing kran ka jong Jisu hadian baki sanran kilawan ban kaliyo katba udang don halor ulum ki olip kilawan ban kali ban ong ka ba kumnu ka dak ka jingwan ka jong me ka ba wai no jong kani ka parthai lada ingin pulih kene ke gospel ke jong Matthias kalenong ke baar pusau u Jisu la batai shibun kita ki sain kenja ka thma ka nem sniu ka Jingialap markanti ka jingmi jong kinong itu lepa lam ler ki kres lam ler bat kum tar ter henrei
Ha shua bon penkut ya kata ka jingkran ke jong wong ye kini ki kentin. Te ya kani ke gospel jong ke hima on yalap ha ka parthai Baroh ya ka ban long ke jingpla ha ki Jaitbynriew Baroh onda kumta ken kan jia kata ke bakut. Ki babun na ki nongkran sapang ki end times. Lane sapang kita ki dak jong ki sing ki bakadu. Ki kran je bun kini ki dak ki basakman. Hendrai haka jing syam ke jonga, haka jing lap ke jonga. Bon sin ki yai lai ya kini ke benta ke balong ke badon kam bat ke bakong santam. Tat anda bala yalam ya ke gospel seki Jaitbynriew Baroh onda kamta kanjia ke bakun. Ngiem hakini ki singi ki por ka baki brio ki klumar ki ong ngilapoi ha ka bakut ka parthai kala jankut berkelawai artan hendrai ki parlok bait ya kene ka benta ka bau jisu kren ka babon na ki nongkren ya ki singi ki bakhaddo kim penken mau lani kim ju kren ya ka ban nga kuang ya ka banyalam jingmut khendian namar ba kene ka deiru artat ka team jong kene ka Mission Sunday jong ke Balang. Lada pin pulih hakene ke benta pin lap ya kene ke kentin Jaitbynriew. Ke bau Jisu wong. Ya kene ke gospel jong ke himau nyelap haka parthai Baroh. Ya ke banlong ke jingpla haki Jaitbynriew Baroh. Haka kotba paring ki ong nations. Bat kene ke kentin Jaitbynriew. Kadai ke bangi yok na ke ketin Greek haka ketin Greek ki ong ya kata ke ethnos. Kaba lapen kalai ka saka ketien pareng ethnic city kabangiyo ya kata ka kentin kabamun ka Jingialap bon pendap ya ka Jingialap bon pensngeu ka Jingialap kam taiew ya kata ka political geographical countries ka keren sapang kita ki people group lani ka keren sapang kita ki Jaitbynriew ki baper ki badan hasatlak chonggane ka parthai ndah ba ya gane ka gospel lapen sngeu lut hapeng jongki onda kumta kan jaken kata kabakun bon sin ki ong hakini kisngi o lyngba ka media lyngba ka technology lyngba ka television lyngba ka internet ki briu ki la yos ngeulut henrai sibenta kata ka dei henrai sibenta kata ka jingong kalong ka babakla namar dangdon bon ba kiri ki baduk ki bomdan watang ya ka electricity haki nong kendong ki jongki ngajulet bahasa Bangladesh na kapor sa kapor bat hakasnem ar hajar khatlai ka World Bank ka ai jingarap ya ka ri Bangladesh namartang 40% kidang yo ya ka electricity bat hadian kata kendiat snem ka CNN news ka news channel nari Amerika kadon ya ka project ban penpoi electricity ha Bangladesh namar ki ong ba 50% kimpat yo ya ka light te kum ta kini ki briu kim don lat ban yo sngeu ya ka gospel lyngba ki television kim don pisa ban thiet ki radio kim don pisa ban thiet mobile de namar ka dang don bon ba ki bam pat yo sngeu ya ka gospel lada phikali ya ka jingkali balai ka bakut kampat ja ka jubab kalong nakani hi ka khot ka bau Jisu wong anda habala ya laplut ya kene ke gospel seki Jaitbynriew Baroh anda kumta ken kanjia ke bakun te kumta kene ke khubor kene ke por ka pen ken mau yangi kum ke Balang ka pen ken mau ya pi Baroh ki bapej ber ki basngam baka thong ke bakong sanjong ke Balang kalong ban pen pol ya ke gospel seki Jaitbynriew Baroh ki badan hakane ke parthai katkum ke Joshua project layathu ba haga parthai ki dan kumba khanriu hajar sanspa sau pulai kita ki people group lani ka bamut ki Jaitbynriew ki baper khanriu hajar sanspa sau pulai batna kini dangdon sa kumban riu hajar nyus pa iwei kabala tip iki kum kita ki unrich people group kabamut hapreng jongki dangdon tang kumba % ki balayo sngeu ye gospel hakaba maki daladi yaladi kempatla banyalap ye gospel wan hapedeng laki jongki Jaitbynriew ki dangdon kami kata ka outside force lani kata ka bor ka banabar banwan banyarap iki ki bakum kini dangdon sa kumba henriu hajar nyaus pa iwei
Kakam gadang bun. Day naman kita kada usaitan upin bun kam yangi bangin siya bun kam tang haki saukan ro achong kay yung mani ban siya pun bun kam yangi bangin siya apno ay kata ke cikwan ka ba arsin kumno ujisu unwan lani kumno kata ke cikwan ka ba arsin kanjia lada tang ya ke cikwan ka ba sisin dang don bun ba kibam pat yos ngeu pi mudur kumno kanjia kata ke cikwan ka ba arsin ladangi kwa bau Jisu nuan no long kumbalong ki Kristan jong ka balang ka baningkong ki ngat bau Jisu nuan haga por jong ki hi tangba ki mi banlet banyalap ege gospel henry menta ngi kmilen di bau Jisu nuan no ngi shong sa hajo ngi shu penting ege briu henry ngi mi ngi encourage ki bakin yalap ege gospel kene ka mission Sunday kene ka team menta ka senam ngin bau mensim bakhoj ulayalam ya ka Balang Presbyterian Pohkseh ban bo ya kene ka team na kene ka gospel ka bakat kum ka jong Matius pusau khatsau tang kata kidang don ru sakita ki on engage people group ka bamut ki bampat don manu na preng jong ki baladon ubangi tang uweiru ki bampadan missionary batrai hapring changki namar bakidan bun kita ki barya lani kita ki jinge kalaban ka language barya kalaban ka geographical barya kalaban dan bun ba ki bakum kita dan lat ban ben poye ka gospel chaki katkum ka research jongka unfinished task ki ai badan kumba palat laispa tam kita ki on engage people group Bat ka Jingiaseng hapring jongki kalong palan Jingiaseng million ki bompat yo sngeu watang sisin ru ya ka kertang ke jong ujisu nga sngeu tenat ya ka jingkran jong oswal jismit wong kumni no one has the right to hear the gospel twice while there remains someone who has not heard it once Wang pemdan hak ban yo sngeu ya gospel arsin nabadang don bun ba ki bampat yo sngeu watang ya ke jingwan kabasisin ai bagani ke kubor kan pen khimen sim ye pi yang i kum ki bangin iwe pi we bangin trade up no ya gani ke kam jong ke jingialap ya ke gospel bangin num sakut tang hakita ki sauken ro jong ke ying mani Ladangi petang ya kari India ka bait ke jongi dang don bon ba dang don bon spa dang don bon pau hajar ki ba umpachim yo ya kata kalan ban yo sngeu ya ga gospel ha ka jingim ka jongki ngakan mau ka tu kan islam nge kan du you way pastor obawan na Nepal kan ka way ka meeting ang te po PCI banda bang ayo ban yang kai bat u ngakali u Kumno kata ka jinglong Kristan lani ka jingialap ika gospel sa Nepal. Uang hakat mandu kila bun ba kinong tray lani ki missionary. Henry uang persang bantip hadu kadu kila tip sang Jisu ngalet sa kinong kendong ki ba kendong ba. Banda habang apoy ka ika jaka ka bakam kendong ngakali kita ki brio. Pi ho ya Jisu kiong penban lorki or lorka. Kalau balong kabas ngau biria kabas ngau samruki ki kelipan ban utau Jisu di container sendrang kabamut bakim pat yos ngau watang Jisu ru ha ka jingim ke jongki sakini manu ban let yalap saklau kapop kalam yeki te kom tang kalong kabadon kam palat bangin trai dapno ya kene ka kam jong ke jingialap ya ke gospel tang don ki jingjang ki ba kum ni kom tai Nyala syuring durbet bangin pen kare no bau Jisu wan no kajing pen kare kalong ka padon kam tang bangin pen kare da kata kalenti ban yalap ya ka gospel namar ngan pen kan mau biang ya kene ka jingkran ka jong Jisu ka bong te ya kene ka gospel jong ka hima on yalap ha ka perthai Baroh ya ka ban long ka jingpla ha ki Jaitbynriew Baroh Onda kumta ken kanja kabakun dien welcome. Lanu kanja kabakun ndala ya lap ega gospel shanu saki Jaitbynriew Baroh
Kano kidan kita ki Jaitbynriew kidan palat kan riu hajar. Sakano ki badang sa palat riu hajar. Sakano ki dang sa ki bompat yo sngeu. Bompat don jing tray gospel apreng jongki. Sa palat lais patam. Ai bakani ke kubor. Lyngba jongkani ka sngi ka bakirpang kan pen khi men sim na ka benta jongi iwai baiwai ublai jong ka Bible ude ublai jong ka birthday ude ublai jong ki Jaitbynriew Baroh umde ubai kirpang tang yang ya pi umde ubai kirpang tang ka Jaitbynriew haba ublai wien ka Bible kong napa ublai kata-kata ya ka birthday Jisu haba wong Wang ya kata ke hukum jong ke jing pak ke bakrang wang kelat jaga birthday. Bat haba wang ya kata ke jing kular yau mensim bako yuang pen yo diang ya ke bor andalawan mensim bako happy bat pelong kinong flying Jerusalem ha Judea ha Samaria bat sadu ke bakut jong ke birthday to the end of the earth lane to the end of the world. Kata ke dei ke hukum Kejong utrangai banong penem cengi Jesus Christ ke bolong kelet jaga birthday ya lap ya ke gospel ha pedang ki Jaitbynriew Baroh ke gospel ka sedang da ke kentien go ka bamon ngidan kamban lag ka church ka access ka balang ka don na ka mentah ke tang na ka mentah ke we ke jing temu bar kata kalong ban let ka birthday ban yalap ban pelong senran ya ki Jaitbynriew Baroh ki bodan hakane ka birthday kamdei bangin chu ya melen kamdei ka bangin chu ya kun tang haki sau kan ro jong ka ying mani hadian ba philanget yu Jisu hadian ba philayo ya kata ka jing kapan balai ba phidang don hakane ka birthday Kadau kalong bau play ukwai pi ba penlong kita ki nongra ya ka kubon sa ka birthday sa ki Jaitbynriew Baroh ki badan ha ka birthday nga sngongu sibu na kapata kani ka Balang Presbyterian Pohkseh ka badan ya ka lingkhatray sa bajong kari India bantray ha padeng kita ki Jaitbynriew ki badang long 0% Christian ha ka ba 4 don way Kristano ha padeng jongki te komta kani ka mission Sunday kani ka kubor kani ka team ka khot ye phiru ki badan ha ki weipat ki balang lani ki jatkin hun balang bapher bangin eno ye ki jing so ye pher ki liang Baroh henrai bangin donya kata ka thong ban let ka perthai ban yalap ye ka gospel ngi hang ni ngila shu melen we preach they preach we evangelize they evangelize we neglect the neglected hang ni ngi shu yalap ye ki bala yalap Ngisu penyos ngau iki bala yos ngau henrengi kelat iki bala kelat kata kamdei ka thong kata kamdei ka gol jong ka balang ka jong ni ka thong ka jong ni kalong ban let keleng ka perthai ha padeng ki Jaitbynriew ki bapher bat ban yalap ya ka gospel phila bandong ba Kordor kumnu nganya don benta bar kata ka kap hadian banglayo sngeu yakene ke kubor lesi kalapen ki mensim yanga ke jubab kalong phila ban yadon benta da ka ba phila ban duai man la ke sngi na ka benta kini ki Jaitbynriew ki bompat yo sngeu ke gospel ong trai Jisu play kalat kalenti yakini ki Jaitbynriew ba ka gospel kan poi kin yo sngeu ke kerteng ke jokme phila ban duai man la ke sngi phila ban don ka wall map la ni ke globe Hilaban bu eka kti man naga ong try Jisu ay baga kerteng ka jong mekan poi sedo ka bakut jong ka birthday kabaning kong hilaban yadan bentaling ba ka jing duai hilaban kersan iki missionary haki jing duai hilaban duai naga mentaki nong tray ka kam ka jong Blei namar baki don ha ka madan thma pipi dan pilong ki nong kersan nadin kanang baga kam ka jong Blei kanlong kabaya chaprang Pila ban yadan bentaru ladau Blei mcim na khot ye pi ban lek da ka ba pi ai se ka kam ka jong Blei ka jingai ka long ka badan kam namar khalam ka jingai ka balang ka numla ai ka bantrai ki missionary ki numla bantrai ka dan kam ka jingker san ka jong fi financial support ka long ka badan kam ladau Blei ula Kyrkhu ye pi pila ban le kom ta ka balai ladau Blei ula khot ye pi pila banong
Kombong wisaya ngahang ni to pa yang pilaban lej jaga commission dagaba pilaban pendap yagi training ki jongpi ngikum ka Balang Presbyterian Pohkseh hang ni ngi jupelong yagi training mencem senam ngiladap yagi training ka ba si taiew kumno banyalap yagi gospel hapeng ki wei pat ki Jaitbynriew pilong la kloi banwan ban mi bat ban kendo ban ngi na ka banta ban yo ke bakum kini ki jinghikai ki parlok be kani ka team kalong ke benta ka bakong santam na ka wei na ki jingkren ki jong Jisu ya kita ki dak jong ke jingwan ka ba arsin ke jong u te ya kani ka gospel jong ke hima on yalap ha ka parthai Baroh ya ka ban long ke jingpla onda kom ta ken kanjia ka bakut kembang laong na ka basdang bawat u apostol por unget bau Jisu unwan ha ka por ka jong uhi baruang yangi ki badang im on pen kala ha kata ka jingwan rong no ka jong unget ya kata ha ba unget uang not badu kwa dik bau Jisu unwan no ule kum no ulet banyalap ya ka gospel kaleng ka parthai bat kata ka dei ban long ka jing pen kre jong ikum ka balang kata ka dei ban long ka jing pen kre jong ikum ki bangen ban ap ya kata ka jingwan ka jong uda ka bangi trade ya ka kam jong ka jing pen im ki parlok be ki para mensim ki ba Kordor ki ba pet bat ki ba sngap ya kene ka kubor ka jing dan ka jong pi ha kene ka parthai kam dei ka ba shu jaring khat ka jing tip ka jong pi au Jisu kam dei ka ba shu jaring khat mdei ba jiet ma pi Jisu wang pem la jiet yang rai ngala jiet ye pi namar ba udan kata ka purpose kata ka jing tmu ba pen long kita ki nongra kubor ya ka kerteng ke jong u lyngba ka jing duai lyngba ka jing ai ba lyngba kata ka jing let ke jong pi sa ka leng jong ka parthai ya ka ban ya lam ya ka gospel nga kermen ban nga ngit skam ba ka ni ka kubor kan long kata ka jing ai men siam na ka banta ka jong pi kan long ka jing kersiu thia na ka banta jong pi wei pi wei bar kham tam na ka banta jong pi ki bala shong sa ki yeng lyngba kini ki san riu banai ha ka ba phim yo shu banwan se ki jingiaseng wan num do jinggerman hang no ba pidon don benta ban long kita ki nong pendap ya kani ka hukum ka ba khrau ka jong utrai ba du nong panim jongi u Jisu Kris u Blei un Kyrkhu ya kani ka kubor u Blei un Kyrkhu ya kani ka team ka bangladon ya ka banyalam jingmut lyngba jong kani ka por u Blei na ka benta ka buram jong u amen. Yang ingo yo Blei nama katu kubor bingla yo snoh ha ni ka step ringet bau Blei un kren ki do not ki men sim ki jongi bini kubor bingla yo mahat ha ni ka step kan long ka bor yangi kin long ka jing kren yangi menginang la pen klan ka jingai ka jongi bat kham tam e ban yo snoh jing khot ka jong Blei yangi wei chaka kam ka jong u ngin pen wai no jing shakri ka jongi ni ka por ngin rawai lang ka jirwai ka ba san spa san pulai don bon hajar ka parthai don bon spa halakari bam tip jing ba jong Blei ba jing siu spa Calvary ka jing rwai ka ba san spa san pulai Don bun hajar hakaperthei Don bun spahala kari Bom tip jing ba jong u Blei Bat jing siu spa Calvary Shakinim balet yalap jing pen im ban yatu jing nyabat lemba krau badab kadawa bakinom du
ชาคลาวชาบตามกาพบกาลามบันมานีเบลบาเกินชามันเสียมบาพาบารอกาดามหาปอจิงดุมบาทาลายากินิมานุบาเลวันมานุยากิบันเปลานจิงยับยับลีจิงกาลากานเล่นดีจิงเอ็มรูลาลาสปานามบุรมบาจิงสโนภากีจิงปาชูกอดเปิดเทโดนูดอูบริวกีเป็นเบิร์ญาหาจิงทาลาบาเชเคยากินิมานุบันเกิดสิวมานุยากิบันสโนเลมกับยังจิงชาคุณอุบริวบันเป็นสันเอกีบาเรมจีสุตั้งมีลาบันเป็นอิมนาจิงยับดูบุญหาจางหาพบบาทยาบันขีนังตาบัมลาชูอาเป็นมีเกอให้กีนองเทรกีบันโซจิงคอนอูทรายบันเลยาลาคูบอรูเบลกเลงการีเคลมเต็งกายอันนี้ก็พอตรงนี้เล็กชาวเบลมันเป็นวายยิ่งชักรีกับจงอีอุเบลก็พาจิงบ้ามันเองตุปลายยังยัดไรนี่ก็สเต็ปได้ก็จิงKyrkhuก็บาดตั้มบริบักกินไซตั้มกิจงเมบัตุไอก็จิงไอ้บรับยังจงทรายน้องเป็นอิมจิงยูเยซูคริสต์ก็จิงไอ้บ้าก็จงเบลบันมัมจุกดแล้วมันจะสลอกกับที่ยังใช้บอลจงมันเสียมบกหัวเนี่ยไล่ก็จิงKyrkhuจงเวเบลบะอิมดอนเร่งคัดบัดงี้อย่าดอนเร่งคัดรูปกิโคนกิจงเมหังนี้บัดกำลังสัตลักประเทศรูมินตาชดุบัมจุกดรูอาเมน